Nga rung la ka seng UDP, nga da khmih lynti ba kane ka dei ka seng riewlum, ka seng trai ri, ka ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, pynban jaïu ha ka por ba ka don katu ka jingpyrshang jong ka sorkar India ban khlong ïa u marpoh khyndew uranium. Dei hangta ba nga ïatyngkhuh bad kane ka seng. Kam dei ba nga kwah ei ei ruh em, kam dei ba nga kwah nongïalam kumba don kiba pyrshang ban kynthoh. Ka seng UDP ka ong kumno? Kam sngewpher ïa kata ka pre-mining development. Kaba mut ban wanrah ïa ka lynti ka syngkien ka roi ka par shuwa ban tih ïa uta u uranium. Haba phi la plie lad plie lynti mynta ki surok kiba ki shna shatai sha Wahkaji, shatai ki thaiñ Domiasiat ba don uta u uranium, o kaba i shyrkhei ki surok kiba heh ba heh. Donkam lei kito ki surok kiba heh shatai sha nongkyndong. Dang don ka jingthmu ban khlong ha kawei ka sngi. Mano balei rah ïa kita ki surok? Te namar kata nga ong ka bym lah ban long ba phin pdiang ïa kata ka roi ka par, ba phin khang ïa kata ka jingtih uranium. Em, kane ka dei ka jingshukor ïa u paidbah. Dei namar kata ka daw nga la pyrshah ruh ïa ka jingai tiket ka jong ngi ïa uwei u bym dei na ka jaitbynriew Khasi bad Garo napoh Garo Hills. Nga ong kumno ngin ïakren hapoh ka party seng riewlum ïa ka jingeh bad ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngam lah ban pdiang. Ba ka jingmih ka jong nga na ka HSPDP ka long hadien ka jingbym don shuh kata ka jingïaburom, ynda nga la rem bad ban pdiang ïa ka jingïalam ka jong nga bad ruh ban leh ïa kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka nongrim kaba nga ïeng. Ko ki paidbah ba ïeit, ha ka jingshisha hadien ba nga la rem ngam da don jingmut than shuh ban bteng ïa kane ka kam. Hynrei nga sngewthuh ka jingrem ka jong nga ha u snem 2018 ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei ban pynkynriah ïa nga shipor. U Blei u don ka plan ba kane ka party kaba ngi seng kan mih pyrthei. Mynta ngi don ïa ki riew rangbah, ki riew shemphang kiba don ka jingkitkhlieh, kiba don ka jingïeit jngai kiba stad kiba shemphang bad ki bym don ka jingpyrkhat myntoi shimet. Dei na kata ka daw ka VPP ka ïaid beit ha kine ki snem khlem don kano kano ka jingwit.